Ai khublei ïa phi paralok baroh kiba sngap lyngba kane ka khubor sa shisien pat. Mynta ngin ïa peit shaphang ka ktien ka jong U Blei bad ka jingkordor jong ka, ïa kaba ngi la phiah ha ki lai tylli ki mat. Kaba nyngkong, kaei ka ktien U Blei? Ka ktien U Blei ka dei kata ka ktien ba la kren da U Blei hi. Ïa kata ngi lah ban shem na ka kitab katkum u Isaïah ka lynnong kaba 55 ka dkhot ba 11 ka ïathuh kumne. Kumta kan long kata ka ktien kaba mih noh na ka shyntur jong nga, kan ym phai suda ha nga, hynrei kan pyndep ïa kata kaba nga sngewbha, kan roi ruh ha kaba nga la phah ïa ka. Ka long kaba ïaineh haduh kaba kut. Ka dei ruh ka ktien kaba kren ïa ka jingshisha, kaba ïathuh ruh shaphang ka jingaiei bad ka jingbishar ha ka sngi kaba khatduh. Ka don ruh ha ka ïa ka jingïathuhkhana babha lada ngi kloi ban pdiang ïa ka jinghikai jong ka. Lada ngin peit na ka shithi ba nyngkong Petros ka lynnong ba nyngkong ka dkhot ba 25 pynkynmaw kumne, hynrei kata ka ktien U Trai ka ïaisah bymjukut. Te kane ka long kata ka ktien ïa kaba la ïathuhkhana babha ha phi. Ka ktien jong U Blei ka long ruh kata ka ktien kaba don bor, bad ka long ruh kaba kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang syrti, bad ka long ruh kum ka jingïada ïa u bangeit haba u don hapdeng ka jingpynshoi ne ka jingtynjuh bymïaid. Haba ngi peit na ka shithi u Apostol Paul sha ki nong Hebru ka lynnong ba 4 ka dkhot ba 12 pynkynmaw kumne. Namar ka ktien U Blei ka long kaba im bad kaba don bor, bad kaba kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang syrti, bad kaba pei haduh kaba pynïakhlad ïa ka jingim bad ïa ka mynsiem, ïa ki mat bad ïa ka khleiñ shyieng ruh, bad kaba bishar ïa ka jingmut bad ka jingthmu ka dohnud. Mynta ngin ïa poi noh sha ka mat kaba ar. Ka mat kaba ar ngi buh hangne ba balei kum ki Khristan ngi donkam ban pule ïa ka Baibl. Kum ki Khristan ngi donkam ban pule ïa ka Baibl nyngkong namar ba ngim lah ban im khlem ka ktien ka jong U Blei. Kum ki Khristan ngi donkam ban pule ïa ka Baibl namar Jisu hi u la kren shai mynba u dang don ha kane ka pyrthei ba u briew um lah ban im tang da u kpu, hynrei ngi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada ngin peit na ka shithi, na ka Gospel Mathaios ka lynnong ba 4 ka dkhot ba 4 ïathuh kumne. Hynrei U Jisu u la ïathuh, u la ong, la thoh bym tang da u kpu hi un im u briew, hynrei da ki ktien baroh ba mih noh na ka shyntur U Blei. Lehse don napdeng jong phi ba lah ban ong ba ngi im haba ngim pule ïa ka ruh. Hooid, ngi im ha kane ka pyrthei. Hynrei haba wan ki jingtynjuh, lada ka ktien U Blei kam don hapoh jong ngi, ngi kloi ban kyllon bad ban hap ïa ki jingpynshoi, wat ban phai dien noh ruh na kaba bud ïa U Trai jong ngi. Kata keiñ kaban ïalam ïa ngi sha ka jingïap. Namar ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi bad ka ïathuh ïa ngi ba dei tang kita kiba ïaineh haduh kaba kut tang kita kiban ïoh lait im. Kumta kum ki nongbud ki jong U Trai ngi donkam ban pule ïa ka khnang ba ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa ki buit thap jong u Soitan. U Apostol Paul sha ki nong Ephesos u kyntu ha ka lynnong ba 6 ka dkhot ba 11 u ong, to kieng noh ïa ka jingkieng atiar ka jong U Blei baroh ba phi lah ban ïaleh pyrshah ïa ki buit thap u Soitan. Kumba u Apostol Paul u kyntu ïa ki nong Ephesos, u kyntu ruh keiñ ïa ngi ba ngi donkam ban kieng noh ïa kata ka jingkieng atiar ka jong U Blei kaba long ka ktien jong U Blei, khnang ba ngi lah ban ïaleh pyrshah ïa ki buit thap ki jong u Soitan uba thmu ban pynjot bad ban pynïap ïa ngi. Te mynta ngin ïa peit pat sa shisien, balei kum ki Khristan ngi donkam ban pule ïa ka Baibl? Namar ka Baibl ka hikai ïa ngi kumno ba ngi dei ban im. Ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi kumno ba ngi dei ban im ha kane ka pyrthei. Ka ai jingshai ruh ïa ngi kumno ba ngi dei ban leh. La ka long ban hikai bad ba ka ïathuh ruh ïa ngi haba ngi leh kaba bakla, bad ka hikai pat ïa ngi ba ngi donkam ban phah bad ban kylla kaba mut bad ba ngin im ka jingim ba thymmai bad ngin ïaid lynti ka hok. Ka ïarap ruh ïa ngi ïa ka jingim jong ngi kiba ngeit, kumno ba ngin im ka jingim kaba janai, ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, bad ba ngin im ruh ka jingim kaba bha bad ba pynsngewbha ïa ka mon ka jong U Blei. Lada ngin peit na ka shithi kaba ar ka jong u Apostol Paul sha u Timothi ka lynnong ba 3 ka dkhot ba 16 haduh 17 ka ïathuh kumne, ka jingthoh baroh ka long kaba la pyrsad mynsiem da U Blei. Bad ba myntoi ïa ka jinghikai, ïa ka jingsneng, ïa ka jingpynbeit, ïa ka jingpynmlien kaba ha ka hok, khnang ba u briew jong U Blei un ïoh long janai haba la pyndap biang ïa u sha ka jingleh babha baroh. U Apostol Paul u thoh ruh sha ki nong Kolosai ka lynnong ba 3 ka dkhot ba 16, u pynkynmaw kumne: Ai ba ka ktien U Khrist kan shong kyrhai hapoh jong phi ha ka jingstad baroh, da kaba hikai bad da kaba ïasneng paralok ha ki Salm bad ka jingrwai bad ka jingkynud ba kynja mynsiem, da kaba rwai da ka jingaiei ha ki dohnud jong phi sha U Blei. Te mynta ngin ïa poi noh sha ka mat ba khatduh. Ha kano ka rukom ka Baibl ne kane ka ktien jong U Blei ka ïarap ïa ngi? Ka ktien jong U Blei ka ïarap ïa ngi ha ba bun ki liang, ka ïathuh ïa ngi kumno ba ngin im kum ki khun ka jong U Blei. Bad ka ktien jong U Blei lada ngin pule, ngin lap ruh ba ka long kum kata ka jingïada ïa u bangeit ha U Trai Jisu. Ka ktien jong U Blei ka long ruh, ka ïarap ruh ïa ngi ba ngin lah ban ïa ïeng ïaleh pyrshah haba wan ki jingpynshoi na u Soitan. Haba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei, u Soitan un ym lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi. Lada ngin peit na ka shithi u Apostol Paul sha ki nong Ephesus ka lynnong ba 6 ka dkhot ba 17, ka ong kumne: To shim noh ruh ïa ka jingdakhlieh, ïa ka jingïadakhlieh ka jingpynim bad ka waitlam U Mynsiem, kaba long ka ktien U Blei keiñ. Lada ngin ym don ïa ka ktien jong U Blei, lehse ngi kloi ban kyllon bad ban hap ka jingpynshoi haba u Soitan u wan pynshoi ïa ngi. Kumta kum ki khun jong U Blei ngi donkam ban pule ïa ka. Bad ka ktien jong U Blei haba ngi don ïa ka, ka ïarap ïa ngi. Haba u Soitan u pynshoi ïa ngi, ngi kloi bad ngi kynmaw ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, ne ka kren ïa ngi ba ngim dei, ïa kaei kaba ngi dei ban leh bad ïa kaei kaba ngim dei ban leh. Lada ngin peit na ka Gospel katkum u Ïoannis ka lynnong ba 6 ka dkhot ba 63, ka Jisu u ïathuh ba ka long ka mynsiem kaba pynim, ka doh kam pynmyntoi ei ei ruh em. Kita ki ktien kiba nga la kren ha phi ki long ka mynsiem bad ki long ka jingim. Kumta ngi kum ki bangeit ngi donkam ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien kaba U Jisu u la kren ne ka ktien jong U Blei kaba U Trai u la kren lyngba ki shakri jong u, ki long kiba don na U Mynsiem, ki don ruh bad ka jingim ha ka. Kumta kum ki Khristan ngi donkam ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien jong U Blei ka long ba donkam haduh katta katta ïa ka jingim jong ngi kum ki Khristan, khamtam ba ngin pule ïa ka khnang ba ngin tip kumno ba ka ktien jong U Blei ka hikai bad kumno ka jingim kaba U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin im. Lada ngim pule, ngin ym tip ïa ka jinghikai jong U Jisu. Kumta kum ki bangeit, to ngin pule ïa ka ktien jong U Blei katba ngi dang ïoh ka lad, ïoh ba kan poi ka por kumba U Trai u la kren ha u Amos ha ka lynnong ba 8 ka dkhot ba 11: Ha khmih, ki sngi kin wan, ong U Trai U Blei, bad ngan phah ïa ka jingkyrduh ha ka ri, ym ka jingkyrduh kpu lymne ka jingsliang ïa ka um, hynrei ka jong kaba ïohsngew ïa ka ktien jong U Trai. Te kum ki nongbud jong U Trai, to ngin pule ïa ka ktien jong U Blei bad ngin pyndonkam ïa ka ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi, ym tang ba ngin long tang kita ki nongpule, hynrei ngin leh ruh ïa kaei kaba ka ktien jong U Blei ka kren ïa ngi. Bad ngin pan ruh ïa ka jingshai jingsngewthuh na U Blei ban ïarap ïa ngi ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Haba ngi pule ïa ka ktien jong U Blei, ngi ngeit ruh ba U Blei un ïalam ïa ka jingim jong ngi ban ai ngi ïa ka jingshai jingshemphang ba kumno ba ngi dei ban im kum ki khun jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.